Peit shane paralok te mo ki briew jong ngi em, ki briew jong ngi. Naduh Prestone bapli dang ong mynnin mynnin dang khang ïa tu surok Pynursla mo. Te dang khang ïa tu surok Pynursla. Te mynnin mynnin dang bapli dang pynmih khubor, mynnin dang mynshisngi pynmih khubor ban khang shuwa ïa tu surok Pynursla mo. Tu surok Mawlieh ba la twa kumtu ba la ïap ki briew tu mo. Te nga pat mynne em nga lyngngoh. Mynne ki briew la dap da kali suda ba ïaid ba kiew ba her. Ï ki briew jong ngi mo. Kim tieng ïa ka jingïap tang khyndiat ruh. Tang khyndiat kim tieng ïa ka jingïap. Nga ïohi mynne kawei ka video don ba post. Ani jingblok te phi hangtu ha Mawlieh. Te nga ïohi mynne ka jingblok tu Mawlieh ki ap te ba kan ïaid kawei hadien kawei, kawei hadien kawei em. Te shu buh haba la ka sorkar ka la khang ban ïaid ban kiew ban hiar mo ïa tu surok. Te ka la pyrkhat em ïa ngi. Te hynrei phi pat phi leh tam kumtu. Te la jia ba jia ei ei pat ïa phi mynta ba phi dang ïaid mo ha tu surok. Te wat kynnoh ïa ka sorkar. Ïohsngew. Pli naduh Prestone u la set bat ryndang ruh u pyrta. Ngin khang shuwa ïa tu surok, ngin pynbha shuwa ïa u. U la kular ruh ban thied jaka shuh shuh ban ïoh ban pynheh ïa tu surok. Mynta te u la khang katu sngi, tang ar sngi ruh phim la ap re ban khang. Phi la ïaid noh, te da jia ei ïa phi. Phin kynnoh ïa ka sorkar. Te phin ong o ba ka leh torti ka sorkar, ba khlem akor ka sorkar. Phin kynnoh. Te nga te ngam sngew dei re ïa kata lada phi kynnoh, lada phi jia ei ei em, ngam sngew dei, la long kaba bakla bha lada phi dang kynnoh ïa ka sorkar. Namar ba phi leh hi te mo. Te nga ruh kawei kaba shait kren bha mo, bha nu surok. Te nga te ngam leit re. Nga kohnguh te ïa ki. Nga ïeit ïa ka jingim la jong. Te ïa ki briew ruh nga hap pyrkhat em. Nga hap pyrkhat ïa em shuwa ban kynnoh, khamtam ïa ka sorkar bapli ka la trei shitom bha nga ïohi mynta. Te tang kumta ne video sa kynduh pat hadien mo.